parlok ha ka ban kong so banai ngo ayu play ha ka ba sai sian pat ula pan champion yapi bat kom jorangi pai pai we te da shisha nado ka sian ka ban kong ka ban ka liang jong pi ke pai ba ban ka liang ka jongi le ba ke ching ka ku jong play ngi la yo ban ya leng ti ya ka ni ka kam da shisha ka ne ka de ka ba om pat ju ja ko mano hiru ha ga jian ti ka jongi pat ngi da so si thang pat ngi da pan pau ya kata ka ching so kya man si meru ha ju por but la dei bat long hakum kan ni garanti le sing la pan khre la ni la le da kum bai pat han re ka shu cha bai rang khat but kala shu pan her ser ngiu hiru yingi bat ngim nang shu pan ong kum no ru